Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 9687796877. Ka District School Education Officer jong ka East Khasi Hills ka la thoh da ka shithi sha baroh ki principal, headmistress, headmaster jong ki school secondary bad higher secondary school kiba don ha East Khasi Hills, kaba la bthah ïa ki ba ki dei ban pynthikna ba ki khynnah skul ba dang rit arta kim dei shuh ban ïoh lad ban ñiah kali lane ar shaka haba ki wan sha skul. Ïa kane ka hukum la pynmih katkum ka jingbthah na ka Supreme Court Committee na ka bynta ka bha ka miat bad ban lait na ka jingjia ba sngewsih ki samla pule. Ki don ki jingbthah jong ka Supreme Court Committee on Road Safety bad kumjuh ruh na u District Transport Officer ha kaba ïadei bad ka jingbymshah ka aiñ ïa ki khynnah ba dang rit arta ban ñiah ïa ki ar shaka lane ki kali.